Sinobar Laispa Sapula. Laispa Sapula. Hakakatang pa badukon badaman sem bakoid. Amen. Kajing e jong try jing yu Jesus Christ bad gajing e jong oblay lembad gajing selok jong men sem bakoid kindan rengkat bad pi baro rengkat bad pi ru kohan men kopara ha utry Jesus Christ menta kasngi kabalang karakhe ya kasngi buram jong u Philip bakoid bad u Jacob bakoid te ha kana kasngi habang yarakhe ya kane kasngi crowd jong kene ki rukut jong kabalang to kenging kerpat yo try bamu unang kersyan ingi bamangi inang la su ban em kajungi kham tame ban bud ya ganuksa babha bakilapan i ingi te ha kane ka kalimat ko hanmen ko para habang iwan ban terwai kane kamas ke bekhoj habang iwan akhmat kaduan kadopat kajung blai ngi terwaru yalade te kumta to ken ngin skusi yala ke jong ki pop ke sang ki bangila le ngin panmab nau terai na ke benta jongki knang ba kane kamas ke bekhoj knang ba ke jing terwa ke junga ke jungpi ke jing duwai ke bangi duwai ha kane ke step kin long sha kita bapdiang hun da blai kupa ubadan bor ngin pai shau ban ngin panmab nu da ke jing duwai ke jungi nga pla hau blai badan bor baro pada pi ko han men ko para bang le pop shibun e da ke jing prakat da ke kten da ke kam da ke jing leklet da ke jing le palat junga da ke jing le palat junga da ke jing le palat bakrawe junga namar kata ngakarpa di kamaria bukhoj kabaisa kathe sati ia ke angal bat kerukoj pada pi ko hanmen ko para banduai na banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yengi mandalama bigi pop jungi unyalamingi sha kaching em bom jukut amen. Go try to isene go try to isene go try to isene go try to isene go Cristo isene go Cristo isene go Cristo isene go Cristo isene go try to isene go try to isene go try to isene go try to isene Urom bublei shatron what happened to Jinsu Pani ben real baro gamon baba Iya roya mengi namani mane Iya pendang burom
bagis kemuyame. Lambrado play paketti property Top yang kacing kerpatos ngesenayangi Detang mame bakun Detang mame utrai Uwe bahat letam Mame ko Jesus Christ Mame bayai long play Yang long kawe baru mensimbaku jaga buramupa. Tongin ya duai Hakan kamas bekoj giduai kerpang na kebenta kajing jatai jong kemensim jong iba Gilbert kurba kajing dap kajing kajing klat saus nam mentang ngiduai boblei trakan rat unai kata kajing jatai bom jikut haka hima beneng kajing ngiduai ru na kebenta kajing koj kajing kia haka leng kemet berkumjur kalang kemensim jong iwan dalin karngi ngiduai ru na kebenta Henry solong piau ibarke kesngi kha kajing menta kesngi kha kebahan penreu ngi duai boblei trakan rat unang don rangkat bat ai kajing koj kajing kia ai kata kajing erngeu jong kajing bat kumjur ngi duai na kebenta kaman sembal kladno jong Alexander Lingdo ai boblei trakan rat unai ya kata kajing jatai bom jikut kajing suk beneng hakahima kajing Koblei meu ba pen kemen yangi man lausnem da kasngi buram jong ki apostol u Philip bat u Jacob to ai ba kajing duai lem jongi ngin yo benta ha kajing shashitam bat kajing mi pat jong ukon balakha marwei jong me bat kumta ngin longi babet ban yo yakadur jong me shijinom dautrai jong Jesus Christ ukon jong me ubemat basan sha ringkat bat me ha gajing long kaway jong omen sem bakoj ublay junom la junom amen Kajing pulih nakasithi panukong upalus bakoj sagi Kristan hakorin konong khatsan kadkhod iwei hadu pra ngakwa panpenken mau ya phi ko para bahakano karukom ngalayalap happy yaka gospel yakapa philayo pediang hakapa phi yang scam dagaba laplaj im ya phi lada phipat scam yaka lemda philange leno naba ngalaiti pateng happy kum kapakong santam yakata kapangaru ngalayo pediang ba okris ulayap nakapenta ki pop chungi katkum kitchen tho bala tep yo bala mi pa yo hakasngi balai katkum kitchen tho bat ulapau hau ke pas nangta haki khar arngut bat nangta ulapau haki san spa ngut tam ki para bangai hakachu kapor ki babon ki kedang ementa waladon ki balayap nangta ulapa hu ucakap nangta ki apostol baro kadu ya baro lakum ha ubala shu kalor ulapau hangaru kaktin jong utrai Isumur yau Ngarang bandru spa kendai kue Sangkat kendai nambar bandru spa kendai kue Indruai antifon jubalak Tuben ku jaga putra bagi pemberi jongan
Utrai dan ringkat bat pi. Kajing pule naga gospel bakoit kat kumu Yohanes. Kaburam hame kotrai. Hakata kapor ujisu long how Thomas. Ngalong kalanti kajing shisha bat kajing em. Don bopoy shokpa light danga. Lada pi2 yanga. Pinjin dalai tu yokpa jungaru. Nadu menta pi2 yu bad pila yu yu. Philip long u kotrai topen ise yangi yokpa tang kata ngi don kam. Ujisu long u kata ngaladon ringkat bad pi Henry pimpaditu yanga mo Philip. Utaw balo yanga ulayo yokpa. Tebalay piong ken hapen yangi yokpa. Hato pimngej bangalong hokpa badukpa ulong hanga. Ya kiktin ki bangal kren hapi ngam kren naladehi Henry ukpa ubayaysa hanga ule yakikam jong u tongej yanga bangalong hau bad baukpa ulong hanga. Lani tongej yanga nagabanta kikam bangalale. Shisha ngaong hapi utaw bangej hanga uru unle yakikam bangale bad ule wat kikam kibakam kraw ban ya kine namarba ngale chokpa kat yakaba pipan hakakarteng junga nganle yakata bad endop panan buram yaukpa ha ukon lada pipan hakakarteng junga nganle ya kata. Ka gospel utrai. Ka jingiro ya me ko Chris. Kumba ngilatip ko hanmen ko para mentang kasngi kabalang ban ngiru ngireke ya kasngi buram jong arngut ki apostol jong u Jisu. Kita kidei u Philip bad u Jacob bakoj. Ngitip ba u Philip u layo ya kata kecingkot nautrai bej bad hadin ba u layo ya kata kecingkot habau la pediang ya kecingkot ka jung trai u Philip u lay ya kendu yaw Nathaniel bad u ailam ya kata kecingkot ka jung u haw Nathaniel. Nathaniel habau yos ngeu ya kata kecingkot ke jong utra yo Philip badu Philip ukot yu ban bod yo Jisu ne ban la yekendu badu Jisu ne ban yo mat ya kata kecingkot jong Jisu Nathaniel uang ke ke babha ke bala ban mi ne ke bangala ban yo na Jerusalem thik kumba u Jisu la khot yu u Nathaniel u lej Sha u Jisu bad u Nathaniel ru u yomat ya kata kajing khot ye jong u Jisu ha kajing em kajing u bad ngiyo kumno u Jacob ru ulong way na kit karngot ki apostol jong u Jisu ha yo le sing ngim yo bha ngim tip bha shapang kajing em jong u Jacob bakoj Henry ngitip baulong usenran jong Jisu unong bud jong Jisu bad udai unong tho yakaway kasiti kabangidan hak Bible
Kohan men ko para kini ki arngut ki senran jong Jisu ki apostol jong Jisu ka bangira ke ya kasngi brom jong ki manta kasngi ki mat shisha ya kini ki ktin ki bab Jisu long haga gospel ke manta kasngi ngalong kalenti ka jing shisha bat ka jing em hadin ba kila yo mat hadin ba kila yo sngew hadin ba kila ong ho ya kana ka jing khot ka jong trai shisha kiyaj ha kana kalenti jong ka jing shisha bat ka jing em bat lengba ka jing hikai ka jing ki lengba ka jing em ka ba kila em lengba ka nuksa ka ba kila pan i hanga badapi ki khot ken yanga badapi ru iwe pai we ban yaj ha kana kalenti ban yaj ha kana ka jing shai ha kana ka jing shisha jong ka jing em ngakan mau sisen ko han men ko parakat bangrang don hatripura don we breu bakali nga kane ka jingkali man ko por kane ngladep share man shuang ngladep yathuk hakiwe naki online mas ka bangal ai hanre sajisin ngaku aban ong biang ya kane don we breu bong bakali nga ka jingkali pi ki kristan pi hikai mo ba ngidei ban em ka jing em ka babha ngidei ban yaj hakalenti kata kalenti ke bau Jisu la pan pi ban yaj hakata ka jing shai bat ban em kata ka jing em ke ba u Jisu em ban yo ya kata ka hima baneng hato pitharai ba phimla sme ban yo ya kata ka hima baneng lada ngilong ki Hindu lada ngibut ya ki we ki blai lada ngilong hakawe ka jing em hato ngimyo smo ya kata ka hima baneng ngaong yu kasong ha kajingai ke jung pi ngai dakomwe banyo ya kata ke jingsuk kiwe kiniam kingai dakomwe ki em dakomwe banyo ya kata ke jingsuk hanrei na ka banta jonga u Kristan Katolik ngangai bad ngai em kata ke jing em ka bau Jisu ulai ngangai yu Jisu bad ngai ya kata ke lenti ka bau Jisu layat bat ngayaj hakata ka jingshai ka bau Jisu lai bat ngayaj hakata ka lenti ka bau Jisu la pani ban yo ya kata ka jingsu peneng ko hanmen ko para watharai ba manga mapi ngindu no ya kata kalenti bom jukut hanrei nadu kasngi ka bangi la yo ya ka jingej nadu kasngi ka bangi la pediang ya kata ka jingej jong ngi hau Jisu ngi la yo lupa ya kata ka jingem bom jukut ngilayo lupa ya kata kabainong kabautrai ulamang na kabenta junga bajungpi hanrei ken mau wala dangila don kena ke jingej wala dangila pediang ya kena ke jingej ngila bandu ya kata ka jing im bom jukut ka junga ka jungpi lada ngiklet no banyaj ha kane kalenti lada manga mapi ngi bread no ya kane ka jing shisha ne ka jing shai balada ngi ngimiyaj ha kata kajing em ka bau Jisu la em kajing yat ka junga ka jungpi ya kata kalenti ka bau Jisu la pen i ko han men ko para kalong ka bakongsan bangin yo ya kata kajing em bom jukut om dei tang ya kata kajing em bom jukut ladangi kwa shisha ban yo ya ki jing e ka jing kurku jong Jisu ha ka ne ka parthai bamanta ka bing ong mo kajing suk beneng ha kajing em bamanta ngi don kam ban yat ha kalenti ka bau Jisu ula pen i yang abadipi ke kata kalenti kadai ki value lane kita ke jinglong ki babha ki bau Jisu ulahi kai yang abadipi kajing so jemut kajing yalong kawai kajing yamap baro kini kidai kita ke lenti ki bau Jisu ulapan i yang abadipi bangin yaj hato shisha mangamapi kom kita ke Kristen ki bela pediang ya kana ke jingej ki bala yo ya kana ke jingej ki balio iya kana ka jing kalenti ka bau Jisu la pani hato ngiyaj na am tang kata ka jing kali ka ba manga mapi ngidei ban kali menta kasngi bat man kasngi jong ka jing em ka jing ngidei ban kali hato ngayaj na am ha kana kalenti ka bau Jisu ula hikai yanga ka kalenti ka bau Jisu ula pani yanga ban yaj tang kata ka jing kali ka bangidei ban kali man kasngi ladangi kali ya kana ka jing kali ban ngi persang sisa ban yaj ya kane kelenti ke bau Jisu la ai ka jin kelenti ke bau Jisu la pan i yang abadi pi klempep ngin sa yo ya kata ke jingsuk ha kane ke perthai bamanta bat ha ke perthai balawe
Kohan men ko para den mata gadau token ngidon ka jing shania ya kine kiktin ki bau jisu ong but om dei tang ka jing shania ka jung pi han rei ngidei ban im ban ngidei ban ya ngidei ban le ya kine kiktin ki bau jisu long ha ka gospel ba manta ka sngi ngalong kalenti ka jing shisha bat ka jing im ban ngini ai duai ko han men ko para ngin ai ti yala de how jisu ko han men ko para kumbau jisu long ha ka go ka lain ka khadu jong ka gospel ba menta ka sngi ka gospel ba menta ka sngi na ka gospel jong yohanes ka long khat sau khat la khat na ka lain ba khat sau ka bong kom ni la da pi pan kanu ne ka e ha ka kerteng jonga ngangan ai ngangan le kata den mata kadau token mata ka step ngin dem ngu ngon nak madu jisu ngin duai ban ngin IT yala de hau knang ba mo un ngap ya kata ka jing duai ka jingi bat mangi ngila ban ya kata ka lenti ka jing shisha ka jing em ka bau jisu ulahika yangi en yoro ya jisu Christ. Amen. Tungin yang ngin pla la ka jong ka jingej ngangej au blei pa dan bor baro unong tau ka peneng bat ka tingleu pada hal jisu Christ kun ba mare jungu utrai changi ya balapon no man sem bakoj ya balakana ka mariate sati ya ba shala ben ho pintius pilatus asana na yu la ya balatu la ya sikya akasni ka balai mi pa ki biar ulakil shagnang usang sikamon blek pa dan bor baro nang ta wan pa ban bashar ki bi mit ki bayap nangai how man se bakoj ka balang ka thlek bakoj aga chung salok ka bakoj aga chung ma ki pop aga chung ni pat ka do pada aga chung em bom jukun amen Lies pa from Shaduan Iwan Bandra Sing terwa Jung Iko Try Long berkuku try kumlek Februari kawai namar kajing puhu kerhai jumnya Ngelap yang kuku mengitarwahan Usop Jum kenda berhidrai jumbreu Kalau kuku jum kajing yang menyerah Iblesi jenam Amen Namar kecil pulau berhaji membawa yang terwahai dokumen sembus Keduai ko para baga jengknya junga bajung pi kan long mapriang huna kemadu bleu kepa badan bor baro to try yang anak di jengpi nak benca kecil rapat berambat kerteng jungu kacing mencoy nge berbalang beko jungu baro kawai to priang ko try kecing ai ki bangi wan ra nak benta kasngi buram jong ki apostol u Philip badu Jacob to ai hangi yakin yam Kabakoj, kabaklem tobria, dau kris utrai jungi, amen. Utrai dan rengkat bati, token tiwilaki danut, tongin ang utrai blay jungi.
ดาวชาคลองบะชงหอกบัดกะบะเดกะเดตีจงีบัดกะจิงเป็นเอ็มยังงีหามันละกะปอร์บัดกะจักาบะนายงูยะเมโกกันรัดกกปาบะขุดกะเบลยบัดันบอร์บัดบอมจิกุดแรงบ่าวตรายจงีอูจีสุคริสนามารมละเตยกะบะลังจงมีกะบะยังสแคมทรียงหากันองเรมจองกีอปอสตอลบะกันลองกะดักกะบะยัยเนจองกะจิงคุดจงเมหังเนฮัสลาประเทยบัดกะสักขีฮาบารอกะจิงกะคูจองกะบะเนงNamar kata menta bat pateng la pateng rengkat bak kenhon jong ki angel ngirwai hame nadu kidanot jungi kat ba ngi pertajam rengkat ban ngi penbena ubakud utrai ublai ki ban neng pertei sawada kaburam jong me Hosanna, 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 you bless your throne. Hosanna, you bless you, Lord. And Yahweh, you are one, agak ketemu try. Neng pertei sawada kaburam jong me. Hosanna, Hosanna, Torwa, you bless your throne. Hosanna, you bless you, Lord. Dasha melong bukot kotrai katame jong kajingkoj baro. Namar katang ikarpat yame topan khoj pan kantang ya kine ki jing trua jungi dag bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor baladino yu badala kamon snobha ula priang ya ki jing sha chutom ula shim yokpu bad kabaingu yame ula kedia yu badul ai hala kisenran ong Toshem batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba NIT na kabanta jongpi Hagajugur kom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yame ulai hala kisenran uong Toshim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom jukut ya kaba enpenme na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta kajung map ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajung maya jong kajung ngait kata sin bagi bam yune Panide yakane kakuri Ni pen bna kajing yap chong me ko try Kadadu men wam Namar kata ngig bapan mentra ya kajing yap bar kajing mi pa jung u ngi trwa hame ko try yok po jong kajing em bad yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yangi ke babit ban yang akma jung me bad ban sakri yame da ke bas ngret ngi karpat yame bangi ki bayo banta hakamet bad kasnamo kris ngilong ki ba lapani tali ka we dawmen sem bakhoj tokan mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasatala ka prathei bad to panjanaya ka ha ka jung et rengkat bad Francis ukpa bakhoj jungi Uwal bat marwen yu bishop jungi kakanhun ki bishop bat baro ki lingda token mau ya ki shakri jung me gulbet kurba bat Alexander lingda
ya ki ba mela khot sala de na kana ka prathe to ai ba ma ki ba yalong ka wei ba du kun jung me ha ka jung yap kum ka jung u kin yalong ka wei ru ba du ha ka jung me pa jung u to kan maulem ru ya ki hen men ki para shen rang bat kan thei ki bal ya thia da ka ba karmen ha ka jung me pat bat ya ba ro ki bal khlat no ha ka jung is nei jung me to pdiang ye ki sha ka jung sai ka khmat jung me to is nei yang i ba ro ngi kar pat ye me baringkat bat kamaria te sati bakhoj kakmi jong ublei ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kirkhoj ki blapens ngob ha yame pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat bangeni ro bat pandan borom yame daw kon jung me u Jesus Christ dau lembat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long ka wei jong men sim bakhoj baro ka borom bat gijing ro jinom la jinom amen kumblah kum yang ngi dau nong penem bat kumblah hikai ngi dak tin blei ngi nut ban ong ko pa jongi ba habneng ka long ka bakhoj kerteng jong me kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendeu kumba habneng to ayangi mancha ka jungam jungi ka bahala ka sngi batoma yangi kerangkang jungi kumbang rogi ma bi ke bales new yangi badwat yalam yangi sha ka jing pensoi henry ta panla yangi na ka bas new to panla yangi ngi karpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing sbon jungme to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap khmilen ti ya ka jing kermen bakhoj bat ka jing wan pa jong nong panem jungi u Jesus Christ namar ka jing me ka long ka hima ka jong me ka bor bat ka buram chinom la chinom kotra Jesus Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jung ang ayapi wat pe je ki pop jungi henry ga jungai jong ka balang jung me badha ga jing sbun jung me to ai ka ga jing suk bat ka jing tali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubi mat basan char junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rain card bat pi tong ini terwa ya ka da ga jing suk iwe highway pat ka jing suk bat pi Hakmi u Jisu kulang brod jong ublei bakin no iki pop jong ke prathei suk ya kito ki balakhot sha ka jing khawai jong u khun lang brod konrat sen ja kan sakhia hi kamat bat kasnam kris kan ri bat kini lamingi sha ka jing embam jukut amen
Kamedas namu Chris. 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 Our spotlight. Akan ka step sa sin. Akan ka por ka bakut ka por ka kencang iwan hakmat jumeng iwan manai ti la dei hame. Inget ye shania ko turaya ke kitin ka mela kren. Amelong sha kalanti melong sha ka jing sha bat kala jing em. Yim yo shu ka jing em lai tang na me ko turai. Den matagrau iwan manai ti la dei hame ha kan ka step. Shimti yingi telitelan med baban sem jing mot ba jing perkhat jing sngo bru jing long bru jingi bangin ng la su ban em kata ka jing em ka babaha kam tame ka ne ka jing wan long do ka jing long snam ka jing rengkat ban ngi leng ba ka yu kres ba khoj tonang pan khlain ton ngai bo rengi ko tra jisu bangin la ban em ba bangin la ban le ba bangin la ban ya kata kalenti jong ka jing shisha
ba jong ka jing em Jesu nangai bor yang ibaro ya kinong pamasatalak pertai kita pengkod yang ibapang berjutam wanra ya kata kajing em bom jukut kajing supneng ya gitu kibalak ladno Jesu ni ID yalade hame Jesu shimti yangi yalam yangi jinleti yangi kta yangi bangin yo ya kata kajing koit kajing kia kabapura Tong ini aduai Topan khoj ya kijing mo jing perkhat jongi ngi karpat ko trai da kine kijing trua ba khoj ki bangi layop diang khnang ba da ba puson ya me hau khon jong me rengkat bat ki apostol u Philip badu Jacob ngi long ki babet ban yo ya kijing em bom chukut dau Chris utrai jongi utrai don rengkat bat pi u blai badan bor bro un kurku ya pi Ukpa badukon badaman sem bakoit tolai suk baca kriya trai da gajing em babha jung pi haleluya haleluya Isa ya blai haleluya haleluya Nambar kendai punyo Kaburam hokpa badukun hamat sim bakoit En je roi trai Jesu Christ